Uwei u briew uba la tip kyrteng kum u Dinesh Nonglang, 37 snem ka rta, uba sah ha Mawlai Umjur, u la ïap noh bad arngut pat ki la mynsaw hadien ka jingjia bom pyrthat kaba la jia ha ki bynta ka Kolfleng ha ka nohphai sngi 21 tarik Nailar 2022, kumba ha ka por 3 baje ne 3 shiteng eiei. Ki arngut kiba la mynsaw la tip kyrteng kum u Karnes Nonglang, 25 snem ka rta, na Mawkyrwat, uba shong ba sah ha Lumshyiap, bad u Shalbines Lyngdoh Marshillong, 32 snem ka rta, uba shong ba sah ha Mawlai Kynton Massar. Kine ki briew la ong ba ki wan ïalehkai football bad namar ka jingslap ki la rieh slap noh ha tyllong diengkseh bad kynsan u pyrthat u la pom ïa kitei ki jaka. Mar mar la pynkit ïa ki sha Civil Hospital Shillong, hynrei u Dinesh u la khlad noh shuwa ban poi katba arngut ki dang don ha kane ka jaka ai jingsumar. Sa thu sa tang, ma syn slap ngi leit ha trai dieng, ngi shong trai dieng, ngi ïeng to. Shu sngew tang pyrthat. Ba ïa sngew pyrthat la shu wan. Hajan ni don pyrthat ko. Tang ta hi la wan sa shipang la wan ki briew. Shu i ba khlon tu wei wei ba khlad. Ïa. Shu tyrsain beit ni. Oh, tyrsain beit. Phi lehkai football ko? Phi dei na? Mawkyrwat. Mawkyrwat. Phi sah sha no shane pat? Sah shyiap. Sah shyiap. Ka jia katno baje phi tip? Kan mo 4 baje. U slap jur ma ta por. Biang eh.